Haka jingyolat nagaliang ganiga channel banyo ban yakendu bat ki kertong ki ban saya areng no haka nika election MDC kaban sawan giliyo yakalat ban yakendu bat way niki kertong yakabag sing Voice of the People Party kala ibit ban pinikun haka nika election MDC spok ying robar thawan ka Gender Hills Autonomous District Council kaban sawan way niki kertong bala ailat yangi ban yo ban yakendu bat ban bu ya ki katto kan ni ki jingkali hakaba ya day naka eka daw ka ba penlong yu ba un yakun hakani ka election MDC kalong ba da ken kor tangliang uban saya aireng no naka sing Voice of the People Party hakani ka election na Sumer constituency kaba haba po ka East Gender Hills District. Kublai bon ba taking kor ya kapor ka bokor lor champi kamtam kung kini kapor ba pibon kam na minta ka election champi bay kidang pelaj ya kapor ka bokor lor champi ban ya kendo ini pilan em ba taking kor ban ya to ini kendiat chapang champi Kublai bon ya piro ka kapor ba pila ailat nga ban ya keren kumni hakan ka Let It Live TV channel mo ka jongpi ba kumju ro ya kapor ka jongpi seo ngu hakan ka sngi ba daga jinggar ku hi ka jong play yang i barot mo panga kumu we na ki candidate jong ka VPP pat ngade u dakin kor uban yakun kan ka ar konru sumer constituency ya to ini ba taking kor kendiat kai ka bapalong ya pi ba pin rung sa kini ka kam sanghima sima kumu breu hi nadu dang ret nga adon hi kata ka sap mo man pe kata ka sanchar kadar ngala ju long hi adu dang ret ko mu kapten haki school bar haki college ru kumju ndai hadin katu kan ni por hadin bangala yo ya ka jing thep bot mo ngala asdang no bandu no ya kata ka mensim kumu tau unong yalam ngala du no ya kata ka jing thrang lamar ba kawe ka ba pen long yang ban thaj ya kata ka ju sanchar kadar ka de hi langba kan ni ka jingmi yang jong kan ni ka pisah te daga jingmi kane ka VPP mo daga jingmi ka VPP pat ka pentrang biang nga kumuta ubriu baju trang ya kata ka imlang sa lang banyakit ya ba ka imlang sa lang kala penwan biang ka mesin jenga ba ka jing perkat jenga compare ladanga de we ladanga don hakanu kanu ka pentaru kala de ka por nga ban mi ban kersan ya kane ka parti namar ba ngayo i hakani ka parti ka don kata ka surbriu berkadon ru ke surblay ke bahika yang i nakapor sa kapor kani ka tay kasin ka banakong ne propi rung sa kani ka kam sanghima sima ne pila ju don ting na hakibeki sanghima sima hakipor muswa kadai kasin ka banakong kumpanga OMP menswa ngam ju don ni kata interest kani ka politics kadaw hi kumpanga itu menta kadai kasin ka banakong hi kajunga nyo i don kibeki parti ru ka UDP yani ka NPP kamtam ka UDP ru ka parti rilong kadon ni ka nokrim ka jongka ru hagir komprikam ka jongka plan em bani tu ini balai mo ki nakaliang ka jongki ki kwa bah banrung ha ka Voice of the People Party hoj ki kata kadai kasin sha hoj ki don ni ki nongrim henre ba haka jingpet jonga pat haka jingyo i jonga pat kumu tau ubru ba shet thebot na kapor sa kapor ngai ba kata ka nongrim jong kini ki we ki parti ka de tang hakapor election hadin jong ka election pat kata ka nongrim jong ki kaja no de na kata hi ka daw ka ba nga kum nong thebot hakipor ka balale ngai ba kajing klet jong ki kita ki issue hi jong ki la ya kata ka nongrim jong ki ka pentlot no yang nga kum nong thebot ban kersan kini ki we parti sumudur tapi poi hakathong hakani ka jing yakun ka jongki ka ega sinjam ka banakong nakaliang ka jongki watin le na kamenta ka baha ka miat ka imlang sa alang bat kamtam ru ikipatba ka thain ka jongki bat ka frequency ka jongki ngade u candidate jong ka parti hi bat ngan kini ki baro ki ba ngi mat hapok ka district council ka jongi kum ka we na ki benta ka long ba kinong trei kim yo tulop bat ki we ki issue hapok ka district council ka jongi ngi hap hi ban ya trei rangkat bat ka parti da ka jingelam hi jong ki nong yelam jong ka parti namar ngi don ha ka parti ngi hap ban ya trei rangkat ban wanra ya kata ka jingba bat ka jingkela nang ne shakmat langba ka kani ka Voice of the People Party
menta donu new MDC naka time som piu sitting MDC mak krison mo te uya kun ya ka election MLA house nam arjar apply na sing BJP ndo klem poi pat chur thong ha to por te menta ru try ma un hiring yang hak ni ka kanti dengan jongpi satu kini ka jingi kun ka jongpi kalong ba ka jingi kun bat pi bat une bat kidang don ne kibai kini ki ketong ki ban saya hiring na bat pi hak ni ka election MDC na ka constituency ka jongpi Thôi ka jing snyo jangan kibun ki bakwa ban mi ma sakmat ban yakun ya kaniga MDC andai hadu mentah ka dei ban sitting ma ba krison lang stang hanga hi kalong ngasutu kalong kamlong ka basuk ma ban yakun ya kaniga election namar nga ngadang dei tong tau briu ba thmai ha kaniga kam bat kumju ru nga mi na kaying baduk kamlong ka basuk ngala yo ihi da kajing perkat briu hi juga jonga long ka bae na ki bae tam watang ya yala diru ngamla amo kam tam ha kani ka banjat danti na kawi ka jaka tang ka bae kali banga yanga banjat ru ngahap da husiar te wat iki ba bu rengkat ang bat ngaro ngam yo tang bentit iki tang kasaro andai ki ya senran dengan kawi ka por ki da kamun lai lu hi ka jongki te kata kajing terang jonga pat ya kakam ngam randin namar ba hanga hi kalong ba ngalayo i nadu basdang ba kakam kalong ka bae handai nga shania hoble nadu basdang hakapor ba ka parti ka shania yang amo ban kit ban kaniga ban sim kaniga banta ngala kalihi lade balai ka parti ka shania yang mo kumutau kandidat ndai tang kawi ka jubab ka bangayo và pleng ngadang don hakata ka list mo ban yakit ya ba ya ka imlang salang ban penmiat penbha ban wanra ya ka jingkela ha ka imlang salang bat kade hi ka jing ai burom ka jonga sa uble hi ba ini ke ibaro kade ka jingelam ka jong uble habang ya hi da kata kalenti ka bokho ban ka babha mo ngangit uble hi unialam yo mo ki ban kalong jing ka baduk te niyo i kantam sakini ki time so isempia kini ka pisa ka jor bah bat ki breu ki sekenar kam hai kini pisa kampam me akor election ban yo ban pingbe ba ban yo ban kring ni kata ka vote dengan negaliam jong pi ong ba pi non ai te atlanan ban ito ingi kindiat tole pi temperature na kaliam jong pi kampam me kini ka kaliam ka pisang kumu briu batrang ya kani ka banta long kumu tau ban kit ban ba ke kimlang salang hi ngala yo i dala ki khmat bad dala ki jing yo i ki bajengai ka jonga baki briu hi kim kwa e kata ka bisa lene kim kata ka bisa kam don jing mentoy haki kim da perkhat bahas pang kata ka bisa hendai ki jit hi yo nong yalam aku ngaku ban penmau ke penkenmau kendiat hakini ki por ki balalik kata ka sensar kadar na ka wei ka parti sa ka wei ka parti ka kanong rim jongki ka kadai hi kaju ladaki don laingut ki kandidat daki briu ki pat yo eru ulang ujo daki pat yo biru ujo daki pat yo siru ulang ujo te kim don jingkermen ma kata ka sensar kadar na kini ki kandidat na kini ki parti handai na kadau ba kim don ya kata ka jingshania ya kini ki parti ha ka bakut hi kini ki kandidat ru ki penbet ka pisah ikum kinong thebut hi ki sautu ban pep ya kata thebut ru kamlong ki hap ban le thebut de ka penlong no ya ki halas momen ban sim ya kata ka bisa namar babun ki rangba kila ya bam bisa kamtam ki leader ki snong ki baper te urid uria ro nagedau ba ki yo sneu ba utau orang ba utau leader ulayo bam kata ngiru bale omlong ma ban yo bam namar ka di tangha tu ke por hi baki yo bam te dakat jingmi hi jong ka VPP kipet ba ki la yo i kita kinong elam kila phai khmat si kinong elam te ngayo i ba ka jingyet lunti hi ka jonga ba kipet ba ki yathu hi dalade ba kim don kam ya kata ka pisa election hindre ki don kam ya kata ka sensar khadar ka bakhu bat ka bahong te ngakermen ba nang ni sakmat ru ba kipet ba hi kin bisar ba ya kata ka lenti ya jongki ha ka sensar khadar kai ka message ni kata ka kabakwa ban isngaw na kaliang jong pi kan kurtong ki pa
kamtam ya kini ki makshan jong ki ka constituency ko jong ki ka masih ko buat ban ai ki na tentang ni election MDC Nga syukwa ban kentu ya ki nong kersan jonga haka apun riu Sumer constituency bat kumju ru habaro hi hasi jengtia mo ba kumba pila mat hi daladi ya kita ki jinge nakapor sakapor na wei ka isu saka wei ka isu bat pila yo hi bakane ka jing penpej ya ka hakapor election da ka pisa kawanra apat dia kata ka jinge hi yang iki pejba kumbalong menta mo ba sibun hi kita ki candidate kinwan hi sapi ban penbej ya pi hakilai ke benta no hakilai ke benta ka menengkong kin keren ni kin ki babang batiang kin keren ni kin jali jaum bar kumju ru kin kular hi ru kin kular hi ya pi sibun kita ke jing kular bar ka balai kin ai pi ka pisaru telada pi dang seu tenat ya kini ki jingle jong kini ki kinong yalam daki wei ki parti mo tang bakin yo job ya ke election ki penbej ya pi kata korkom telda pi dang seu tenat ya kata ban hadin jong ka election pat ngin ya ut kumju hi ngin ya thlia no kumju hi tang ha ying hasem lani ha kita ki ying ya beriu lani kino ki jaka bangidon te pila banjit ya kata ro hendai lada pi perkat ba ladon kam ban yo ya kata ka jing kala mo lang ba kan ka sencar kadar bangin light hi na kita ka jing bat kumju ro na kita ka jing sha thombor hakini ka sencar kadar bat na kata ka bamsap bampong te ngi na ka parti ngi thrang ban wanra ya ka jing kala ban pendu no yakini ke baro te perkat hi jit hi ma pi ka karai ka jong pi hangno pinjit bat ha lada pi yo ya ka jing ba wat kenria na kata ka jing ba jit ya kata te lada pi dang pan ardatin ya no wan sekmat ban keren ma pensniu yang kamtam yang aku kandidat ujong pi ngadon kam hi kata ka jing ai jing mut jong pi namar ku mubriu ngadon sibun hi jing duna ha ka jing jenga tingi don kam ban ya telang ban ya kentu lang ban ya ai jing mut lang tinga nge hi ba nang ni sekmat ba ublei hi un yalam bat ublei hi un yarap ya piru ban pin syai ha kata ka jingjit ya kinong yalam da ka jingmut jing berkat ka bakut bat ka babah he Let's go. kublei sibun